Trubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki MDC ka VPP hapo ka jingalam uba Winston tani Lyngdoh ubadiu CM ka KHADC bat ki MDC JHADC kilapoy Motphran hashwa ban Sdang jingalang Paidbah hakapor RBJ no phaisngi loyi ki Paidbah ki balwan sngap ya ka jingalang ka VPP kilapoy Motphran katba ki nongyalam ba khmat kinthop yu ba adan basayamot kindangwan hadian Upat ka Hima, aku yang kentelah you mau benar.